riewspah haba ka jylla ka duk. Ka dei ne ym dei? Kumno ngi lah ban ïoh u Chief Minister ba riewspah, uba lah ban long uwei na pdeng ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India? Kumno ka lah ban long ba kita ki minister ki kiew ha ka jingdon jingem jong ki ha ka 5 snem 50 60 klur? Naei ki ïoh? Kumno ka lah ban long ba u briew u ong ngan ïaleh ka MDC election, ïa ka tulop jong nga ngan ai sha u paidbah, un bam naei pat? Nangno u ïoh kamai? Ngi ngi trei, ngi ïoh ïa ka tulop. Ngi dei hok ban ïoh ïa ka tulop. Kumno ngan ai noh ïa ka tulop ïa nga u paidbah, ngan bam naei pat, ngan ai bsa khun bsa kti ne kaei? Lada nga ai ka tulop nga dei ban batai, namar paidbah ka jingmih jong nga ka long nangne, ngam donkam ïa lade, kane ka tulop ka leit sha phi. Batai kein nangno kata ka thymmei ba phin bsa ïa ki khun ki kti. Namar kata kum ki paidbah ngi dei ban kylli jingkylli, ngi dei ban long ki paidbah kiba stad. Lada u ai ha ngi ka tulop un bam pat da ei lade? Ne la lah ban long kum ka Nyangkong naduh ba shakri paidbah. Ngi donkam ban pyndonkam, ym dei ban shah pynthame, ym dei ban shah pynlidi, la ïoh une te ba tulop ban ai lut te ngi. Ïa kito kiba ju kob ba ka tulop jong nga ai kata, da tohkit naduh mynno ki sdang ban rung sha ka kam paidbah. Katno ka jingdon jingem jong ki ha kata ka por bad mynta, katno ka jingmih sa ïaroh. Nga te nga ïathuh hok ngam lah ban ai ka tulop. Nga pan ka tulop mo kein ngam treh. Namar nga im ngam trei kam kontrak, ngam trei kam supply, ngam don pat da kawei ka kam. O mynhynne la mih. Te ngam tip uto u nong ai khubor kaei ka jingmut, la u bakla ne u mut ban pynbakla. Ïa kata ngam lah ban sngewthuh. Nga da lyngngoh ba ka kyrteng jong nga ka mih ha ka list jong ki crorepati. Ki nongmihkhmat kiba la kot, kiba la don palat klur. Ha ka jingshisha nga ong assets, mut ka jingdon jingem ngam sngewpher namar ba nga don ka jaka kaba nga thied hangtei hapoh ka jaka ba nga shong, nga don tang katu ka jaka, katu ka ïing kaba nga shong hi mynta. Nga la sdang ban shna ïa ka ïing naduh u snem 2002 haduh mynta ngam pat dep. Mut don ma phi 2002 nga sdang shna haduh mynta ngam pat dep. Bad ka jingïoh ka jong nga ïa katu ka jaka ruh ka dei ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu, u plie lynti kaba ngam dei ban ïoh, nga ïoh. Da kaba ym dei ba nga thied shisien thied. Mo? Ka long ka jingplie lynti ka jong U Blei. Te namar ba ka dei ka market rate, te hap ban declare katkum ka market rate, ka paw kata ka asset. Mo, kumba ong. Hynrei ka rukom thoh ong to pat thoh bad ka jingdon pisa. Te nga ong lada nga don pisa 1 klur shiteng, kumba thoh hangto, ngan ai uto u nongpynmih khubor 1 klur. Khlem pynlut pat. Te hynrei nga kyrmen ba katu kan long ka jingkyrkhu lehse kan sa poi ka por ba ngan ym don tang 1 klur shiteng, ngan sa don da ki spah klur ba ngan ïoh ban leh bha ïa kiba duk ba suk bad ki paidbah ha ka ri ka jong ngi. Ym don la hap shuh ka jingmut. Namar kata ka ki paidbah ba ïa ngin ïa ai ka jingkyrshan ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party.